Kakubor kebangan keren nak kapor kalong. Balai ba om dan caka ban kha yau chisu. Balai ba om dan caka ban kha yau chisu. Kabang la pensiang nung rim naka gospel ke jong lokas kalanong ka baar bat ka dekhot ka ban yau. Kaktin ke jong ublay ka ong kumni. Te kala kha yau khun ubaning kong jong ka. Bat kala sop yau dagi chan sop. Bat kala pentia yau haga sing ot. Naba om don caka yaki haga yeng basa. Te kala kha yau khun ubaning kong jong ka. Bat kala sop yau dagi chan sop. Bat kala pentia yau haga sing ot. Naba om don caka yaki haga yeng basa. Kani kalong ka kubor kabangawan ra hagani ka por kabangi chong kani ka ayom kabangi rakhi ya ka jingwan long breu ka chong trai bon nong pen em jing Jesus Christ bat ka kubor Christmas kabangawan ra hagani ka por kalong balai ba om dan chaka ban kha yau Jesus Christ balai ba om don caka ban kha yau trai chisu no pen em changi ngila rakhe ya ka Christmas naga snam che ka snam bat ngin ya rakhe menta ka snam rup umchu ngila tip syapang ka history syapang ka chingchia haka por balakha yau nong pen em changi Jesus Christ Abang keren siapa kan ni ka benta, abang bu ya kan ni ka benta jong kecing keren. Balai ba om don caka ban kha yau Jisu. Balai ba om don ya ka caka haki yeng breu, haki yeng basa. Ban kha yau khun long Jisu. Haka taka pohor. Ketien ke jong balai ke ya thu ya kan ni kecing cia. Ladangi pule naga gospel ke jong lokas ko nong ka baar kum tu kit khot na du ka baning kong ter. Baga taka por syuaban kha yau Jesus Christ. Kala cia hagi te gisngi bakala mi ko hukum na Kaisar Augustus. Ban khanyi ki basyong ha ko perthai bara. Ban yo ya kajing khan breu kajing khan khana samari. Kane kala long kajing khan ka baning kong man bau Quirinius ulong lingskor ha ka risairia. Ba bara ki ha ban lek bon khanyi ki wei pa wei shala ka chong sinong. Te kum tau Joseph ru ulalet kiu na Galilaya na ka sinong Nazaret. Sha Judea sha ka sinong ka jong David ya ka bala khot ka sinong Bethlehem. La ne ka Bethlehem Judea. Na marbau Joseph ulong na ka yeng ba na ka chat ka jong David. Nang ba on yo khan lam ya uru. Ba on yo ching khan ya uru. Lambat ka mari ka ba ulala ya te ktien. Ka ba ulala ya te ktien bat u. Ka ba lapun khon bat ka ba la chandai ka por ban khano yu khon long jong ka. Ya thu ka ktien ka jong ublai. Bakala chia te kat bagi dang ya don nang ta. Bakala dai ka por bala dap kisngi ki yai ka ban khano yu khon jong ka. Por kala dai ban khano yau khon jong ka. Bat ya thu kane ka khot ka ban yau ka mangla pule. Te kala kha yau khon man kong jong ka. Bat kala sop yu u ki chan sop. Bat kala penthia yu u ha ka sing ot. Na ba om don jaka ya ki ha ka yeng basa. Kane ka khot ka ya thu yangi kane ka bentana ka tien jong lai ka ya thu yangi. Ba ka mari ka keme ka jong Jisu. Kala dei ka por ban kha yu. Kala dei ka por ban kha yu khun bon kong jong ka. Bat kala lek wat ya ka chaka ba ki yeng basa. Ban yo kha yu khun jong ka.
Andrai baro kijaka baro kita ki yeng basa ki badan hakata ka sinong kila khap ngia bat kila dap lo ki breu baro kila dap lo ki nong wan shong basa ki wan shong yeng basa nak ta bakin yo ban shim ban yo ban khan ye ka ching khan breu bakin yo ban ta hakata ka ching khan breu ka chong ki nak ta da om shim la don chaka shu hangno ru om shim la chu away ru ka yeng ban khai yo khon chong ka Mary ka bakala dei ka por man kha an rei habom yo ye ka chaka ban khai yo khon chong ka yo khon lung chong ka la yo bala shu yo ye ka ta ka chaka satang ka sem chokim rat mdan chaka shu ha yeng choki breu ki yeng breu ki la dap lot ki la kham ya lo satang haka chaka bat satang haka sem joki mrat bat dei satang ka sem joki mrat kabdang lat chaka kabdang thali bat mdan manom no hangta te komta kila shim ye ka ne ka lat bat da yu thu ka tien ki jong ublei bala kha yu khon man kong jam ka hangta bat kala sop yu u ki jan sop bat kala penthia yu u ha ka sing oi naba omdon chaka ya ki ha ka yen basa balai ba omdon chaka ban kha yu khon long jisu ha Bethlehem chutia da ka basok ni la man chuba ba baga daw ka long namar bala khap nia da gi breu ki bawan shong basa ki bawan shong yeng basa na ka ta kin yo ye ka jing khan khana samari da ne ka jing khan breu ha ka ta ka shnong de na ta ka daw la kha yo jisu hasam kulai ka balong ka sam jogi mrat la panthia yo u ka sing oi na ba don chaka ha ka yeng basa kalong ka ek bas ngau phla kalong ka ek bas ngau lenga bat kalong ka ek ru ka bengim la ban perkhat ye ka jing mayan ka jing kha yo Jesus Christ oh ya ki sngi ha ka por bla kha yo Jesus Christ men ar ha cha snam ye min shwa ha Bethlehem Judea don chaka yu uban kha ha ki yeng breu ha ki yeng basa namar bala khap nia de kina wan shong basa mban se la ha ban shim ya ka sam kulai bat ban kha yu khon long hang ta la panthia yu ha ka sing oi ha ka ban panthia ha ka chaka ka ba biang ki jing thia ki bas a ki ba ai an rei la panthia yu ka sing oi ka chaka ba ai bam ye ki mrat ka chaka ba ai bam ye ki jing ri kum ki kulai ki we amdan chaka ha ki yeng basa an rei la kha yu jisu hasam kulai bala panthia yu ka sing oi ka bom sngo ya hap bat ka bom sngo ya dei an rei ublei ula chet ye ka sam kulai ublei ula chet ye ka sing oi ha Bethlehem u chet ye ka chaka harut nong Bethlehem ka ba char ka ba kan cha an rei dei pen ban hang ta dei pen ban ha ka sam kulai balap diang yo balap diang ban kha yo khon long Jisu dei pen man ha ka sam kulai dei pen ban ha ka chaka ka ba iben ha ka chaka ka bom khmi lanti bala kha yo Mesaya u Jisu Christ uno pen em jangi preo kata ka dei ka khubor trong ka Christmas hapdang jo ka jing yara ke Christmas ka trong yi mata ni kisni na ka wai ka snam je ka wai pat yara ke ka Christmas de ka jing ruwa yara de ka jing eyes ngobha ki jing eyes ngobha mar ka lian
dagi jinga sangi bakarpang dagi bingi bam sengo bahabat kum tatar Henry kawai ni kijing kali kabangadon hagan kapor kalong balai om don chaka banka yaw nong pen em jeng Jesus Christ kani gede kijing kali kabanga kali na kabanta kani kap na kabanta chonga bat chongi kini kiski balai om don chaka banka yaw Jesus Christ upat lang riungat upat lang Kristan ubarakhe yaka Christmas nagasnam jekasnam bat ngiyai rakhe rumenta idan kam ban jet yala de shimat idan kam ban jet ban khmi yala ka chong ka ching em yala ka down namar bon sen ki ai yo ki long tang ka bana lor batang nasla bat ka batang ka ba ai ka ba shabar mi pen i shabar ngi pen pau ya ki ching le kaman ka ba shabar han re ka ching kaman ka ba shisha kam shim yo chaka ka down not ka chong i om shim yo chaka ka down not ka chong i bau tau bolong misaya ubolong nong pen em chong ha bat chong i ulawan khnang na benang sing na ka pertai i ban wan wat yang i pen em yang i u e yang i ba kwa na mar ka ban wan shong khat ka down not ka ching em ka chong i han rei mdon chaka ban kha mdon chaka bun shong mdon chaka ka down not chong i kimersiang kidon laga chong ka shong ka chong ki sembenang kidon lagi chong ka shong ka ri tengan ka chong ki melsiang kidon haki kram ka shong ka chong ki sembenang ki dam ri tengan hasal ngiu chong ki tiang handroim don chaka yo em jo ka chingsuk don chaka yo try us em kis em ublay bakraw bor bar us em jo ka chingsuk don chaka haka ching em ka chong nga bat ka chong yi kum ki kon ka chong ublay namar kata balai ka long gopta balai bom don chaka ban kha yu Jesus Christ balai bo umjo chaka ka don not ka kani gari kijing kali ngin hapat ni kali ala di shimat aku ngin rakhi kani ka Christmas hakani ka sana shwa ngin poi shi kijing rakhi balek men Christmas mat kan mau ye kijing wan long breu ka chong khon long chisu bo wan shim ye kijing long breu hamen ba wan shi kani ka perthai habang rakhi shi bang kijing wan long breu ka chong don kam ngin kali bat njit ilati idan kaman jet yala de shimat balai bom don chaka agajing im gajong balai bagata gajing sok gajong ublai ke bapalat gajing shampang kam yo chaka gajing balai te mdai tang hagis kam dai tang hagata ka por bala khayu chi su Bethlehem chutia bom don chaka haki yeng basa namar ka daw bala khap ngia de breu ki bawan ki chaka ba per nakabata ka taiga kam ka kiyawan ban yo ya gajing khan bri kam dai tang ha Bethlehem chutia ba dan chaka ban kha yo Jesus Christ and rei menta gini gisngi ki jong hiru don bon spa don bon hachar i kam ngi dai ki khon ki jong uplai i shakri uplai le kaman ni ruai ra ban ngi shakri yo blay rei ngi haban jet yo bagi ai ke bangi le gilong tang ke basaba yo ai ke bangi ngi pen pau kadai tang ai ke balong tang ka rong ke basaba ka rong thong hari kamdan ke basapa ke musim ke yo bau jisu don chaka pa jeng im jeng don ki ai bala pen kham ngia ya ke jeng im ke jeng nakata kadau don chaka ban khayu jisu ke ching em chang ke ching em ching ke khap ngia de ki bakan cha da suda kadon ke jing bishni kadon ke jing pi hun kadon ke jing pen kadon ke jing le kadon ke jing shun kadon
kejing lek makanti kadon kejing sngau meng kadon kejing sngau sarong kadon kejing sngau sarong rubelai bat kadon kejing sngau niam kadon kejing sngau kerdan kadon kejing sngau bahe kadon kejing sngau ke beper ngin hapet bah kerbanget pi jung hutra yo begini ki ai kilong penban kadau bau konrat jongi jisu no pun jogi yo ya ke jakaban kha ban syong khat ak don ut jongi ak jing pen kre jongi ban rakhi ka Christmas bada ka bingin le kemen nak bata kejing wan long breu jong tra na khot ban ngai yawer to ngin yet yala di shimat ngin yet yala di shimat bala dadan kano ka bawit ka balong ka daw jong kejing wit ka baw blai sno bha ban la ban rung po jongi ngin pen bait ya kata kan kadang biang ka po ho ngin duai ro khmat jong blai ngin duai shu trai bon jet iki khlai chu do not kejong bala dadan kano ka bawit ka don kano ka balong kiding pengkiang ka don kano ka balong ka pop ka balong kejing ichili ka bawit ka baw blai uba khoj la ban rong ban syong khat ka jing em ka do not changi ublai pun khoj ingi sait ingi daga snam ku jung bo kom tangin long pat ki breu ki jing thau ki bo koridor jung ba ka bangin long ki bala koloi ban pediang yau Jesus Christ ban pediang yau Jesus kum nong pen em mashimat changi in pediang yau Jesus kum em jo ki jing so in pediang yau kumus kis utrai ki trai jing changi bat yo man sin shar re ka jing em changi long ublei jongi ban ngin long ki breu ki jong ki lang brat ka jaga plang jong hagani ka por jong ki jing rakhi ki jongi ka Christmas idon kaman pen kho yeladi idon kaman bread na iki blai thau ki blai thala ki bariam ye ka jing im ka jongi ki blong ka daw jong ki jing pen wit yangi ban em kat kum kamon ka jong play in bread aina ikite ki ai bara henry in pediang yu jisu in kop yu jesus Christ ubolong ka bor ba jing pen em ka jong in namlong ka malong ki jing basa hapo Bethlehem Judea hakaba mdan jaka wat ka wairu ban khayo kunong jisu mdan ba isen ai hiru ya ka Mary ba yu Joseph Henry ke sultanat kalong baga sam kulai ka kulai ban pediang ka sam kulai ke bapak iben lut bara Henry dai pen manang ta ka chaka ba dai ban khayo no pen em jong ki prio dai pen man na ka sing o asam kulai ka bachu a ching bam yiki ching ri yiki masi ki kulai ki bagi prio giri dai pen man ka sing o asam kulai ka ba pediang bon thia u khon jong blai u balawan se ka perthai man penem ai ka perthai ban siu spa ai ka perthai da ka jing wan long brio ka jong bo wan man shim ye ka jing long brio bo wan ka wan wat yanga ba phi namar ka tangin ye jet elade yen jet elade shimat ba da ka jingat ngin duai bo blai ni rap yangi bingila ban rakhi ka Christmas da ka man sem je ka jing keman ka jing laj lut ba da ka jing sngongu bo blai la pha ilo khon wan pen em yangi wan man sem ye ka jing long priu ye noi ka khat abnang ka khat cho ka jing sok abnang wan se ka perthai sem ye ka jing long priu nang bon yo man pen em ai yanga ba yangi priu ki blatu jing kerman kom bong nong ruai kom ngi ruai ye jing ruai kom taru ngi ngin ruai show play ngin ruai na du ka do not ye jing ruai Christmas in the ruai na du ka do not to one sha do not try jisu
don jaka agak donut to wan shadow not try jisu don jaka agak donut kejama nginduai bau belai ni rap ni bahaga jing rakhi ke jung ke Christmas in mat ya ke jing keman ke jing so kom baga sam kulai ha Bethlehem Judea la pendap ya kata ke borom ke jung play ka pernai da ke jing thaba jung klor boleh alam lenti ki rustad na do rimi ni ban poi sha Bethlehem Judea bau tau klor la ne dan hakli haneng jo kata ke sam kulai boleh alam lenti ki rustad sam kulai ka dap da ke jing thaba ka dap da ke jing pernai jo ka borom ke jung play kam dei na marba kam dei na ka benta ka no ka tau henrei namar bau trai ki trai us iem kis iem uthia ang tau don ang ta kasam kulai kecaka ka bom don ba khmi nanti ka bom don ba phai khmat sata ka long pen ban kami pen manang ta ka buram ka jong play ka ting shan ka buram ka jong play ling ba ka jing don ba jong jisu u khon long jisu bala kha bala thia ang ta kani ka long ru ka khobor Christmas ka khobor jo ka jing kaman yang abal ni compare ka jing im jong abat jong phi ka jing im jong i ka la ban long ta kup ka sam kulai ka ba i ban gi breu ide gi breu ki batuk ide gi breu ki bom don ka jing nang jing start ide gi breu ki baduna na dong ha dong la ne ka la lu ban long ni long ki breu ha ka no ka jing long ka ngi don i don lagi jong ka jing duna lagi be ngi start lagi riu spa ngi tok ni don lagi jong ka jing duna ki ba pher reng blai umpet na kata kaliang umpet ka dot not ka chungi bangin ai la ka dot not show ni IT la ka ching im hu bon rong po chungi bad abangi sha bangi pediang smo bahayu jisu bon rong bad on kha ka dot not chungi kom ba sam kulai ha Bethlehem ka ting shine da ka buram ka jong play kadap de kicing ero de kicing mane ling ba kicing mane ke jong ki laingot ki rustat ki bawan ban mane dam yu on de i yu khunu chi su ki la mane dam u kala kala long kum ka chaka chok kicing ero chaka mane ki no ab lang brat ki bawan lap ning kong maria kha yu chi su ona gila yo i yu yu wan wa ona gila lap yu chi su bau thia a ka sing oi Bethlehem kili ro yo blai kila lai phai pat ski lum Bethlehem ski chingri ki jong ki ski lang brot ki jong ki no ab lang brot kila lai phai pat sil ki chingri ki jong ki da ku ki ro yo blai naga sam ku lai ka mi ka ching ro bar ki jing ngongu bar ki jing ai ngu yo blai ka do not chong a bar chong ki jing em chong i compare ka la ban long ka ba i ben kum ka sam ku lai an ra ya bangi don yo jisu i pediang yo jisu u Emmanuel u bolong blay lambat gi jingem jingi ka dap de jing suk ka dap de ka boram namar bauta u bolong no pen em jingi u don na po jingi awai ni ki daw ka ba penlong ye ki breu begin nam ai chaka ba mdam chaka ban ai ban khai yo jisu ka long begim sim tip undeu nong pen em jago pertai kawai na kijing du nong kachong ki breu ha Bethlehem mag tu kisni kalong ki breu ki basang basa hang tu ha Bethlehem kalong bakim sim tip bauta ubadai ban kha ha ka kapor udai trai ki trai ba us em kis em udai to balawan na benang sing na pertai wan wat ye kijing im jing ban penem ai na kata ka daw ki khlam ya ban khai ki yeng basa a yeng cho ki breu la ban kha shabar chaka chaka cho ki marat kasam cho ki marat an rei la long penman ke jingker khu pat chaka chaka ha ka bla kha yu jisu namar kata ki prabangai bi prolog bi kala ban long mengira khi ka Christmas kala ban long ha ka no ko kur kom ka ngi le ilek men Henry paj ba yo bau jisu yo chaka ki jing
bạch ba yo ngi lệ kemen Henry ngem sim yo amat pat ya kataga ya kacing sop ke bisisha bau jisu yo jaka ngi kalong komba kacing sop jong blai ka yat light no nangi namar kata kam dei ban long komta kam dei ban long kombalong kijing basa ha Bethlehem Henry ngi dei ban long kombalong ka sam kula ngin pediang yo jisu ni itu yo jisu ni smusun ai yo kasam kulai ka pediang de jing smusun ai kasam kulai ka pediang ban kha yo jisu ta Henry uta bola khang ta grei pen ban unong thao unong penlong ublei badan bor baro usiem ka jing sok u Immanuel namar kata ai bah bangi rakhi Christmas khian adu dot not bang Jisu da kaching hat un yo an shong gi dot not chaki bot penon burom ni un pen kraw yala ka chong ka kerteng ling ba kaching em ka chong ki ha bangi pediang ni u ka ching em ka chong ki ai ba Christmas ka ba shisha ka bangi mane bangi aingu yo blai bola pha yelo khon da chong ki ngin rakhe ban ngin aingu yo blai de kan dot not ka ba shisha bat ki jing ngorit ba men bangi long ki nong ulawan man wa pengi badan kami ngi ka long tang min pli no iki jing khang chu kan thon tang min ong towan trai jisu kadon ke chaka ga don no chu kadon kan rat ale wan shong khat ga don no chu thau thmai nga sin sha ri ki jing im chu badan kami ngi ka long in pli ba ka jing sop ka jong plai ba palat ki jing sampang kan yo basun sha kan ri chai chai ye ki jing im ka jong ki pada gipor ki batap de kejing ele ko perthai barap tang de kejing bom shong so ai ba kejing rakhi changi ye ka Christmas ina mat ye kejing sok ko bisisha warap deng ka perthai ye batap de kejing bom so mat ye kejing sok sem te kejing sok kejing ukwa palat ye kejing shampang kan ri chai chai kan ye ki mesem Christmas basok bakamen ye pi bar ublay na kapag buram jo. Amen.